peace rally. Pakai kesan ke peningkang keba kalau pakai kecil nama tumawal lomba. Ki pajba nong sungsnong jong ka West Khasil District menta ka sngi gile tu chika peace rally hanong ston blokot penlong da ka kunhun ki samlak thain nong ston ban pen bor ka sarkar bakadai ban sngap ban pen no ka reservation policy hagane ka peace rally lawan ban shimtan du ki samla ki longkme longpa na kaleng ki snong harangkat ka jing pertap ban ai jing kersyani upa aden mela basai moy ubala syong sya thangan bat kumju ban pertap pen rem ka sarkar MDA 2.0 halor ka jing kuman ka jongka ban sngap ki jing dawa jing pajba lasdang yang kini rally na jan ke SBI nong stoin hala ramrai bat penkot pat ha market complex new nong stoin da ka babteng pat sa kajing lang pajba bat ka signature campaign